Kohimen kopara bayir hautrai Jesus Christ minda kasngi kabalang ka rake ya kasngi burom jong ka Maria teisoti ka kemi jong ka balang bat ngi baro ngitip hakashi tarik jong ujan jong January ngirake ka Maria teisoti kemi jong ublay bat kane ka sngi burom kalastang lemba ke jimpen bana jongu po Francis house name R1000 Katpra ula hikai ya kabalang ngideban kain ba ka Maria teisoti kalong ka kemi jong ka balang mano bade ka balang bale ka kerlalong ka kemi jong ka balang namar ujisu ulom uble ulong ukun uble bad kamet bamayan jong ujisu kaladon ha kabalang bad ujisu ulong uklidu jong kabalang lada ujisu ulong uklidu jong kabalang bad kajingdon bamayan jong ujisu kadon ha kabalang ka Maria teisoti kalong ka kemi jomu ka Maria teisoti kalong ka kemi jongu Jesu ha ka jinglong briyu jongu ha ka jinglong blai jongu badlarau Jesu udon ha ka balang ka Maria teisoti ka kemi ka debandon kumjuru ngi ive pa ive ngilong ki kun jongu Chris lemba ke jingiap bar lemba ke jimmi pa jongu ngi kerlalong ki kun jong u Jesu badu Jesu upelong yengi lemba ke baptisma bangilong ki kun ge bajit jong kabamut habangi yalum lang habangi don lang ha ka jingeit ha ka balang ni ha bandon ka kemi namaru Jesu udon badngi ha ka balang badngi ni burom badngi id badngi yalong kawe bad ka met bamayan jongu Chris dena kata ka daw upa bakuit po Francis ula ang ka Maria teisoti kalong ka kemi jong ka balang omde tang upa bakuit po Francis ula ka daw hangi ula hikai ingi yakane henry upa bakuit John Paul Baar u hikai yakane ka binta henry umbat pinskem yakane ka jingrake sniburom ba ka Maria teisoti kalong ka kemi jong ublay kumjuru i upa bakuit Paul ba Henryu ulahikai ba ka Maria teisoti kalong ka kemi jong ka balang but kane ka jingikai kadon nadu bus stand jong ka balang habangi peit ya ka jingikai jongu Augustine bakuit u Ambrosius bakuit ba ki Tertullian bakuit baro ki kedaw hangi ya kane ka jinglong jong ka Maria teisoti ba kalong ka kemi jong ka balang but kumno nilaban yo ya kaneru ha ka kitab Genesis ka Maria teisoti kalong ka imbatimai ka imbarim kalalepop but kalakendait no ya ka jingi jongoblay henry ka Maria teisoti kalong ka imbatimai namarba kala kongo ya ublay but lemba ka jingkongo kalawandra biyang ya ka jingim batimai yangi lemba uji su Chris bag nilaban yo ha ka jimpen pana ya u angel ha ka gospel jung Lucas bad haba u angel ula wan hiar ban penbana sha ka Maria teisoti shapang ka jinglong kemi jung ublay bad kaktin ublay ka kadaw shay kadar ka hima jungu kanne junom ka hima ka ba u angel ula kadaw sha ka Maria teisoti kalong ka balang but lemba u kun jongka ka hima jongu ble kanne junom ha kane ka perte u Jesu u jopia ka perte badulas unseng ya ka hima u ble kane kalong ka jingmut jonga jimpan pana u angel bad kumjuru ha kane ka gospel ka bangi puson menda ngiyosno u Jesu ula IT ya ka kemi jongu shau ya anis ya uba u Jesu u id ye bar lemba kane ka jingaiti ya ka kemi jongu shau ya anis u Jesu mut ban kikai yangi ba ka Maria teisoti
kalong ka kami jong baru ki kun ki ba kongu ki ba bot ki biala ki yalong kawe ba kamet ba mayan jong ukris balong ka balang bat kumjuru Jesu ulaiti yau ya anis shaka jimpe jong ka Maria tesoti kane ka jingaiti yau Jesu naka dempana ka kadaw shay karat bat kahikai yangi ka Maria tesoti kalong ka kami jong ka balang namaru Jesu ulawan ban seng ban stan ya ka hima ka batimai bar ka jingiap jongu halor ka dempana kalong ka jimpinde pura ya ka neka jinglong jong ka balang kabangi baro ngi bad ngi he ngi san ngi long riu balai bad haba upaba kuit po Francis uhikaya ka parte ya ka balang bad ngi deven pediang ya ka Maria tesuti kum ka kami jong ka balang ula batay bale ngi haben don ka kami ha ka balang namar malla ke kami bapun kun baka ukun but omde ki sumari ki tangkindai banai hakapor bakidon hakpo ka kami henre endala ka yaki ka ai buin yaki kelong jangki ke penhe pensan yaki kon but ai bam yaki wat hadin bakila hela sandro ka kami kayai beteng ban sneng krau yaki kon ka kami kayit ka kami kamap ka kami ka kro ya kikon wat lada kikon ki jingai na ki ingasem na ka kami na upa kane kalong ka benta ka kami baro jong ka perte ka yale man kasngi na ka benta kikon ka kami kamju ino ya kikon ka kami kamju kintait no kikon wat lada kikon kilasniu katno ru ka kloy ban kro ya ki ka kloy ban map ya ki ka kloy ban yasuk baki kane kalong ka jinglong jongka balang kane kalong ka jinglong jongka Maria teisoti nagabenda jongiru namar bale ka balang kalong ka kami jongi iwe pa iweru bad nagabenda ka balang ngidon ka kami baneng kalong ka Maria teisoti namar ujisu udon ha kane ka balang bade ujisu maap yangi bade ujisu kro yangi bade ujisu id yangi bade ujisu ay borengi ban he ban san hakabalang lemba ki sakrament bade ke jingdon jang ke sakrament kayarap yangi banam penjana ya ke jingim jongi bad minda lada ujisu udon hakabalang na yo bor minda ka Maria teisoti kalong ka kemi jongu jisu bad namarba Maria teisoti kalong ka kemi jongu jisu kalong ru ka kemi jongka balang Dena katakan daw upaba kuit po Francis ula hikai ya kane bad ula stang ya kane ka sniburom hadin ka Pentecost hadin ka sningkom hadin ka Pentecost kalong ka sniburom jongka kemi jongka balang ka Maria teisoti bad minin ngilarake ya ka sniburom Pentecost ka jingka jongka balang minta kasni ngirake ka sniburom jangka Maria teisoti ka kemi jangka balang tongin duai akane ka Eucharist bakoi bangin nang iyo shushu ya ka jingit ya ka Maria teisoti bangi ki kun jangka balang ngidon kam ya ka kemi warlada kemi ka yang ila kaladru ka kemi jong ublay ka kemi baneng jangi ka yada ka sumar iyangi jisu be ngisnongu yemi nakapinta kasngi burom kabamela ay hangi ka Maria ka kemi jangka balang ka Maria kalong ka kemi jame bad ngilong ki kun jame bad ka Maria teisoti kalong ro ka kemi jongi ka kemi jangka balang namar ngidon ha ka balang ha kane ka khima kabamela seng melabu nakabinta jongi ban heaven san ha ka jingim mensiyam karku yang iway paiway kibashim benda ha kane ki Eucharist bakui bakindub yo shushu ya ka jingai ka jingkarku lemba ka jinga silem jangka kemi jangka balang enyaro ya utrai Jesus Christ